Besok bakman nyepi baro kipai ba jong ka mau kerwat konsumsi bat kumju jong ka Southwest ka Hills District. Ngashim kane kalat ban ai kublai kerpang na kata kipai ba jong ka mau kerwat konsumsi bat kumju ru kipai ba jong ka Southwest ka Hills District ya kaji pen I jong pi ya kaji trelang ha ka ba philaya me pai ba ha ka khat nyu tarik jong unu banai akos ha ka ban kershan ya kejingwan jo ke sarkar kamtam chief minister bat kumju ru deputy chief minister hak bakilawan ban bo yo mau nongrim na kam takane ke surok kapadon kam hak district kejongi ban snapen bhai ke surok nadu na wailoi mau kerwat berhadu haram thong ngai kublai shibun ya pi ki paiba ban kam pau ke jiskongu ipai ba jo ke mau kerwat konstitusi kamtam ki balre mi paiba shisha bat ngai kublai kerpang ban yo I kene kejing yaisha jo pi ki paiba bawat hapdeng jo kejing penwet jo slap bat kumju ru ha kejing slam jo kapor ban sedang ka function handri philai shong bat philai up hitriang bat philai syak thangan hiru da kejing up hadu banawan I chief minister ban yo ban bu unu monorim ngamdon kintin ke biang ban ai kublai pi ki ba baro ada ngapan pau ki jiskongu nadu ka mensim masungu ya pi ki ba baro ya ki riurang ba ki balawan na ki shnong ki ba pher ki rang ba shnong ki dekhot komiti jo kisnong bat kumjuru ki sang bhalang ha kabang yo ish bon ba ki sang bhalang ki balay shim banta baro ki sang bhalang ki balay don banwan bersakhi dala ki jong ki khmat ngai khublai karpang ya phi ki balawan na ki sang bhalang ki ba pher oi ngai khublai ru ya baro ki political party ha ki bangi yo ya ki nongelam jo ki political party ki ba pher ki balai wanlang ban ya sakhilang ki ngi bakman jo ka district ki baro ko wai jo ki jing bu you know monorim ngada ai kublai kerpang ya pi ki reurang ba ki balai treshitom kamtam ban ya where ya ki pajba ha ka ba pilai organize ya katu ka meeting ha katu sngi ya ka banga kwa banjer keteng tangi katu katne walangi mla banjer keteng lo di kibabon handai kum iba kader so syang kum iba Stalin kum iba kentiu gi jong ba bok hajarin gi jong ba SK putna bat kiwi ka banga ngamla banjer keteng kibabon ba pilai don penta ha ka ne ka sngi ban ya where ki pajba bat ban ya kerpat ki pajba ban wan ban ya up ha katu ka meeting tinggal penpau ke jesumu ya pi baro ki balai don benta ngamla ban jerlut nringati bon ba play don benta kamtam na ka department piludi executive engineer kilaya thiamit kilaya penlut ke por kaya ban organize ya ke function ban yu ki job brom deputy commissioner jong ka Southwest ka Hills ru ila kentu wati kinong tray baro jo ki office ha ka baking one load ha ka function bat yo ke jing bon upai ba balwan ka meeting ka open pau ya kata ka jing trelang bat saya simpat aswa bangan perkutno ngara ka pat ya pi ki pai ba ha ki snong ki thau ki dor ba snong ki ru shimet ha ka ba ka ka surok ka ban ya lenti kum ka sarkar ni don kam ya ka jing trelang jo pi ha ka ba phin ai ya ka jing trelang da ka ba phin trelang bat ka department ha ka ba phin wanra ki jing penwet kenang ba ka surok kan ai sha ka jing sakri pai ba kloi kat bala ha ka ba ki dio ban trei be jing surok klem da don ka no ka jing penwet sai simpat kublai shibune kublai shiarngu ya pi ki pai ba be jo ka makrat konsumsi ban ngapan map na pi lada jia ka do ka noi ka bangam la ban kot ban ai kublai ya ka jing don beta jo pi nambar ngatip ba ka jing don beta jo pi jar ban wan ra ka no ka jing job ha ka jing trei ki ka surok kalong ka bakodor do kata kidon kiseng balang ha ka bakam tam na ka sur pai ba jo ka Southwest ka Hills ya ka bangila ya lek ban ya dawa ban lek mi sya ka sarkar ngara ai kublai ka panget pi baro ki riurang ba ki nong yalam jo ka sur pai ba ya ka ba pre sngau ngila ya lek bari kendo i chief minister ban hoi ruang ai kublai kerpang ya kitu ki badon ha ka group jong ka sur pai ba Southwest haka bangil I kedika weni ki group kabalong aktif bah banyak sim mentah la kalong banyak aja mut ya kino kikam haka bagi na tak cim mentoy koroi par kule shibne epi ki badon haki group pair jong kini ki WhatsApp group haka ba pilih pen bena pa nanti ka meeting nanti ka function baru pilih don mentah tu sengi kule shibon kule sharmu to kule try kendat unda kerku unda dalam dekat epi pa baro jong ka Southwest ka Hills berkam tam ik pa jo ka mo korot konsumsi ya ki bangil yo I dalam ki kemat ba pilih ya mi shibon ba ki pa na ka mau kerwat constituency kublai shibon kublai sharmu